Asya ekinong hiban yalum yukeu badon hari korilum babat laki rashi kajing shisha bamon bansa syong hai onda depa sha ei kinong kwai a ei ban wan ot ya ukeu shua ba Belum bantan yukeu badon hari lumriko kiwat man ilanda man lagi dong kinshem ya ukeu ban klet wat ai tolum ya kiba rohat ya ukwai sha ei kinong kwai ha ei ban wan ban ot ya ukeu shua ba utro ha ei ban yara ban lum bantan yukeu badon hari lumriko ileng kaki berlik gila ipah satang ya kinong twegi apenta kinong twegi kenda kakam kabun kajing du kajing sepkan long shibu sha ei kinong twai ha ei ban wan ban ot ya ukeu shua ba utro ha ei ban yara ban lu